paidbah nak leng ka jela bat nak kiwi ki jela kilatoi chamadan kur kalang hari boy ban sakhi dalade ya ka jingle kemen cherry blossom hagani ka sngi da ki po hajar ngut ki paidbah kalawan ban sakhi padi simbanta hagani ka festival bat ngabru ek jingrwai na ki kanhon baper kum ka snow white rahul rajkowa bat karpang ki paidbah kila shat bat yarwailang bat wei unong rwai ba paunam uneo Marsen mi ha stage uni unong ruai ki paidbah ki dap da kecing kemen bat risa da kesur ka bajam bat ruai lang ro bat uni unong ruai Somebody else take you out of the frame. You put your name in shade, cover up your face. You can't run the race, the face is too fat.